Kublai bi baro ki viewer session pan hagen ga video ngine pe thak be di bat ka bor Laitkam sngam bat pe bhai gane ga video telada phis biang ga qualification ti phila ban submit ngane phi ku la ban apply no nam ta kine ka post ka bahap hapo ka eastern west ka sihil mo ti kino ki candidates ki bade na po gane ka district ban de na shaweru phila ban apply nam ta kine ka post ti ka shong ha ga jingla bat jing start ki jing pi ban pan kre na ka ban ta exam. Di kini ke post kan di ha po ka MSRLS Meghalaya State Rural Livelihood Society. Mo di ke post kan di tanggawi ke post kata jong ka block office assistant nang ta ka pay skill hang ni nak ta ketika post jong ka block office assistant kan di khat 100,000 sau pho tang ka shibna. But ka qualification ya kita ki candidates ki bla pendep ya ka degree. Mo di pila ban apply. Kino ki candidates ki bla pendep ya ka degree in any subjects from any recognized university di pila ban apply nang ta ketika post BOA. Nang ta class date ke pila ban apply nang ta ketika post kan dei hadu ka arpun rutrik November arhajar arposan. Di kani kadi kalat ka kabu kamtam e ya ki nongseng shnong jong ka eastern west Kashil district apply no nakum tai ki post yapi ki candidates ki bla pendep ya degree shajro be shibon